Balei ym don Khasi sli pynlong, balei ym don Khasi ruh ba trei ne ha factory jong me? Balei ne gate me? Ha? Khot me, ym don Khasi ruh. Don Khasi ne ba trei hapoh, ba hap ban kren dum mynder. Translate, ban translate don em? Khasi jong ngi ban translate em? Don em? Nang nem kren phareng. Nang. Khot, khot de translate. Ngan kren Khasi. Kren Khasi. Ym hap ban kren Khasi. Haba wan ha ri Khasi dei ban nang ban kren. Dei ban kren Khasi ma. Sona. Translator ka aap ka? Translator. Long translate me shana? Bengali. Bengali? Kane dei Bengali ne dei? Balei ym don Khasi sli pynlong, balei ym don Khasi ruh ba trei ne ha factory jong me? Balei ne gate me? Ha? Khot, khot me, ym don Khasi ruh. Don Khasi ne ba trei hapoh, ba hap ban kren dum mynder. Translate, ban translate don em? Khasi jong ngi ban translate em? Don em? Ha? Don ym don na? Ai, balei gate me? Nito khang, khang mil bon kor. Khang, khang.